kubor nakaslem jong unong san hima. Kinong inam snong, bat kinong song snong, bakin top ya kasnong nong maulong, nong soram, nong ma, bat nong mauleng, kibaha bapo kalang pi sektor, kila penpau ke jing persyak ka bajur, hakmat ki bor penyat jong ke district ke West Khasi Hills, halor ke jing wan jurip surok jong ke Assam ha ke thang lang pi, kapala jia ha kini ki khendiat singi ki bala dem. Kat kum kita long kubor laya tho bahalor ketika bentah ke khat nyo terik unailor kibor penyat district jong ke West Khasi Hills hapok ke jingalam jong uba MA Chalam MCS Additional Deputy Commissioner Revenue West Khasi Hills harengkat ke jingadon lang u in charge jong ke langpi border outpost kilale ketika than ban penlong ye ke jingalang hanong ma dorbar hall ke kubor ke le tho ru bah ketika jingalang lawan banyak simbenta di ginong ilam snong harengkat ki reurang ba jong ki teki snong lembar ke jingadon lang ru ki dekot na ke St. Khasi Students Union West Khasi Hills na kaliang ginong sensar snong gila penbor ki bor district bakin sedang ki kampen roy kum ke jing shna ya ki hospital ki school ki surok bat ki wei hapok ke snong jong ki uba chalam pat ulaong bakajing wan jong ki bor district kalong ban pentikena bakan don ka songsuk songsan jong ki pat ba bat ru ban tokit halor kata kajing wan jurip ke sarkar Assam klem da ajing tip ki bor district baru ki bor snong jong ka than ulapen paru ka baong ban kaliang jong ki bor district ke West Khasi Hills kan sale ya ka badan kam bila ka jong ka kamram banyak keren bat ki bor ke district ha kamrup Assam halor kata kajing wan jong ki kadai wa haplen ka laban ong kadon ka SIR te kejingwan jongi ni ka por skong ni deban ya ai ko blai ru ni polok jongi badan na ka sengki SU ki bala simkhiai ki ka kamat ki bala pentip ru yangi ya ka ne ka jingja ba de ka khabai trik jong niu banai ba ki police ba ki officer na ko Assam ti wan ban survey ya ka surok kumangi soto tila si buna pi yang ni pi khamdon hata ka jaka ni tu ba don kila yo an ai ngi ka statement bangin soto hakano gur kom ki wan kai ga bangin soto sai ka longba ka jingwan jaki ka de ka bakat san khamdon kuno ka jing pentit yang ni ki badan apa nong stone lani yaki sodas nong hangni hakani ka snong nong ma but ngasong thu ba kung ginong song snong hidon hi ka jing so skir si gadon jing song thut bagi wan kumta khamda pentit khamda song thu ka ai ka daw bagi wan ka jing wan jong hi hane ka pol ka dei ban ya penlong ya inquiry ka ai ka rukom bagi wan but balai ki wan ngin sa wat pat na kuai baki jaka si pentit tu sa DC jong Kamrup ka ba ka dai masenda ban ni nong molong nong soram nong mulen tandon ka tara jing survey jong ka Assam te gumi ka seng ni kwa palat bangin don benta bat ki berpensingan nang ya ki parajat pendiri juni compare ada ki de garo ki de khasi kendai ki day pat ki period bersong pok put sam jong ka Meghalaya te abang so ta ni daga jing so kya ko ta but meno benai April ni dangwan hasno ngpi ta ngambakla ni wan ban sam khau ye ki longlin long sen ki ba sha ling shop ong ariyo bani so meno du kata ba kendiat niyo ban simmentalang lani ba ngindon bentalang ban pensingan haka ekasyon haka dinja jong ki pardo pasnam jongi tementa kadai kowe ka kabuksiar yangi ba ngindon benta bat nang ne sya kamaru nagaliang kaseng KSU kandon benta bat ki pardo pasnam jongi te menne hanti haka por ba nakaliang jungi lang syong kali ni perkat bakal nanti ke sini kan dekat ni Pak Dai benar surau te haba Assam kalau wan survey kumta te ngak mudur ba simet mangak ngak mudur ba adon kambek berpedian ke surau joko Assam namar ladangin pedian ke surau joko Assam
kandon kajik berkenya kata status quo. Hindray ndang slow ya ka sur jong padba na kanina report jong kini kisang television na siya ba nice status quo. Ngin pen kenya kini ki ba ro ba ka asam bat megalia kila te no dumun shwa mangai I ka sur jong padba ngai I ka sur jong kini ki para do pras nam ki jongi ki yeng teli bat ki ong ba nai development na asam mi kwa na megalia te isa bulan bulan dan hame ni kwa ya I ba indra ya ka kubor ba kinong megalia kini kisang television ki kwa bandan megalia na duk mensua islam mensua haduk menta bat haduk kalau wei ba pernai lane haduk ka si ga jinyap jongki pai ba jongki ni kisang television ki kwa bandan ko megalia bat kini kisang television ni na kalian jongki isu lada kirai kuno kuno kaki isu kan dari karai jongki papa te sakawai ko berta bangai usno nalenti mene ba don wei sama isu ini pada orang pi ipet hayo lang pi nilai I shibun ba kisiyeng kisan kentuk lang kiwe jak bendreu ba kentuk ikasi igaro hindrei ba kabasul ngo ba kalong ba hakayin jung ka porlog jini undang lai nama ka ka penlong ya ka yu tau somla ba kayeng kabdei ko yeng ko abian bat banding set lah tang ba kata shime ka lai hapo lang pi hap ban le ka efek jong asam bat mano ba pen kenya kan status ko kadei ka so ka jong asam lada shim development na po asam pi hap ban le efek na po asam kane kadei ka buit po jong asam kumno pat klon ki jaka juni limba scheme of health te ngaso komen palat bangi uslo na ki nik south regional dagaway ka so dagaway ka jinya kali ikaw ba nai development na po asam but nai kita go to convey yang jongi pum ka TSU aba nila yo ya ka jing tip ya ka bana kaliang jong ka Sorkar Asam kalawan ban sorbe ya ka ni ka jaka hapo jong ka ne ka dong ka than ka jongi hang ni hapo nongma bat kiwi ki jaka ibadai hapo jong ka mikhalia ti naduk menin ka sngi na kaliang jong seng nila lej ban bu ya kijing pentim ha po ate hanong stoin juru disi nrei menta ka sngiru niwan hang ni ya ka bangi kwa ban ya kendu ya ki paradok ki prasnam lajong kumno baki long kumno baki snow kumno baki kendu bat ngilayo ru ban ya keren sibun ki hapo jong kane ka jaka ka bangi ngidon lang hang ni ka por ka menta bat ka wei ka sur ka ba kibriu jongi hapo jong kane ka dong ka than ka long bait ba nakapor siya kapor kia kendu ia kata gijing kia kendu ia kata gijing syak pendek kia kendu ia kata gijing syak le donbor ha kiwi pat kijat benriu mo kum ka asam rei ke ka bangi ngilap nakaliang jui kum ka sen ngidap da gijing snulung mensim kadang ngisngap ia ki baro kiba kibriu jongi paradok parasnam kia kendu ha kani ka jaka ya ka ba ngila ban ong ba kide kibriu ki bada I sisa ya kabri nyotram kide kibriu ki ba hendu sisa bat kibriu ki bada erang sisa ya ka ba nakaliang jongi menta ka sngi ngilap ba kasur ka ba hakmat ka jongki ka long ba ki kwa ban yo no menta hi ya kasurap kasur ka ba hakmat ka jongki namar ba kila ya kendu ya kita kijing jongki ban leng hakiyo ki han khamtam ha ke jingpang ki jing stom ki bobun hi ki paramen sim ki du no tang hashtag lenti nakadaw ba ke jing bombyang ka surok school da ka pitay ya ki hostel lane lada pi ya ki surok ru le se kadai ka week ka benta ka ba ai men sim ya ki briu jongi hapo jong kane ka dong ka than ka jongi ka ban ka jing kali ka ba hakmat du kamut ba balai ba hadukat ni ba PPE no ben ya ki briu ki jongi hapo jong kane ka dong ka than namar bahaga jing sisa pihak ban pet kam kerpang ya ki parado ki prasnam ki badon ha kini ki jaka ki balong kaput namar ba maki ki don hapdeng ka jing songsir hapdeng ka jing linga hapdeng ka jing pisa han ka jongi ka ban ka jing keli ka ba hakmat du kamut ba balai ba hadukat ni ba PPE no ben
ya kibri jongi hapo jong kani kadong kathan namar bahaga jing sya pihapan pej kam kerpang ya ki parado ki parasnam ki badon ha kini ki jaka ki balong kapu hapdeng kajing linga hapdeng kajing visa henry balai pat baka sorkar kada penslim ya kilat penroy hapo jong kani ka jaka kajongi henry bat ha kaju kaporo nakaliang jongai kum kaseng ni kentu ya ka sorkar Asam ro ba kim dei ban wan pendik lane ban wan le kanu ban pensir ya ki briu ki jongi namar ba hadu mentahi kadang don hapo jong ka jinge penbej habro artli ki sorkar te nakaliang jongi kum kaseng ni keren da ka basai ba ngi long rengkat bej ba ki briu jong ka dong ka than ka jongi jong ki parado ki parasnam te lada PP1 pendik nakapor syakapor ngiru ngilong kiba lapen krek namar ba ngimla ban sya bat ngimla ban supet ya ke jingwan le don bor ke jongpi te bat kumjuru ni ai men simru ya lak jongki briu ki jongi hakni kapor ba nakali jongi kum ka KSU ngi don bet hasenda jongpi kum bangilai keren hapo ka meeting ru bangi ngi don bet hasenda jongpi lah hagamit lah hagayong lah basai habashit ru lada pidon kam yang iha kadong kapor ngi kloi banwan hang ni ban senrane pi la ngi haban la ngi haban poi sya kaba ngi haban ya snam ru kata kadai ka kamram ga jongi namar ba ngi ngimla ban ong ba ngi haban sya yuroj lane ban supej ya kata ka jing sya nyon lane ya ka jing sya knyot jong ki wepat ki jaj ban reu ya la ki jong ki parado ki parasnam jongi te ka kruwa ka basai hi ka mut ba kumbanga ban biang sa sisin ka mut ba balai baka sorkar Asam ka kwa ban sim kabu lane kan penbi dakum ni dakum tay ya ki briu ki jongi namar ba kadaw ka ba hakmat do komod ba ka sorkar Meghalaya kale klet palan bat kala ino kun swet palan ya kanika jaka bat ya kanika dong kathan ka ba ki parado ki parasnam ki jongi ki ya kendu na kasngi syakasngi PP1 pendik nakapor syakapor ngiru ngilong ki ba lapen krek namar ba ngimla ban sya bat ngimla ban supet ya ke jingwan le don bor ke jongpi te bat kumjuru ni ai men simru ya la jongki briu ki jongi hakni kapor ba nakali jongi kum ka KSU ni don bet hasenda jongpi kum bangilai keren hapo ka meeting ru bangi ni don bet hasenda jongpi lah hagamit lah hagayong lah basai habashit ru lada pidon kam yang iha kadong kapor ngi kloi banwan hang ni ban senrane pi la ngi haban poi sya kaba ngi haban ya snam ru kata kadai ka kamram ga jongi namar ba ngi ngimla ban ong ba ngi haban sya yuroj lane ban supej ya kata ka jing sya nyon lane ya ka jing sya knyot jong ki wepat ki jaj ban reu ya la ki jong ki parado ki parasnam